की khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau. The Khatjanga Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Clear Circle balasan ran lang da President jang FKJGP East Jaintia Hills uba Dayhok Sumer haka khatnyo tre unai lur araja opsau kila lek ban pan jing pinchai na Superintendent of Police jang East Jaintia Hills District u Giri Prasad M ban bot dien ya kawe ke jing ujor persya ya police officer uba bat ya kerdan sub inspector uba ka sing kam kwa satya ban penpau kerteng hadien baulah kentai ban pediang ya ka jing ujor jang ka seng hakini ki kindiat singi bala lek no halat rembai police outpost halor ka jing syaktu haka kerwo bala pha u president jang FKJGP Clear Circle uba Michal Chermang seng la keno ba ka jing kentai jong u police officer kalong tang namar ba ka seng kala tho ya ka ejahar haka ketien khasi kala pentip ru haba ki khot jang FKJGP kila keli ka jubab ka ba new police officer la ai kalong ba haki por ba minchwa la sha ban tho ya ka jing ujor e jahar ha ka tien khasi kat ba mentapat ka yeng bishar ka la khang bat kala batha ba de ban tho ba ya ka e jahar ha ka tien pareng ka ba kham pen ngo ya ka seng kalong bana ka liang jong u superintendent of police ula penshai ha khamat ki noyalam ba kam shim ladan satya kum kata ka jing tha nakaliang jong ka yeng bishar ban tho ya ka e jahar ha ka tien pareng hendai ginong ujor kila ban tho ya ka e jahar ha ka tien khasi garo penar bat hindi bat kadairu ka kamram jong ki pulit ban pen kala ketien ya ka ejahar syak ketien pareng ka be de ba news superintendent of police ula kular ba on sapha toket ya kini ke jingja khnang ba kan amja shu nang ni shakhmat bat ula kular ru ba andala dep ke jing toket on sapha kopi ya ka kai phot toket shakseng